Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakabenta ka Nursing but Paramedical Course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka Buy Admission ka Badunatam, but she's pa percent ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Na ka Jinyo ya ka Jingja Tep Hi da ka kami yalai kun kentay padangka ha ka Wei ka Shnong ha Riboy District, ka Balaja ka Step Arpu Pratarik yung Arajar Punrio ha ka ba yai tei khulung layo palai da kinong hikai bat khana school hakapor mensngi bat idon menta happening ka Jingsha Sumar ka Women's Organization of Free Boy District Ward haka laipo tarik yong arajar punrio kalalek mi banjungo yai tei khulung ka organization haka chilam ka kong Mira Jun Marsing President Kamsham Layolan ban pe yai namari idon happening ka Jingsumar ka ICU bat kinos ki basumar yai kila pentip ba ila kham nang yo bor shu ka organization ka lechngo ru ya kakmi ite khulung ka ba shitam bat sha sumar lang haka jaka sumar hanongpo kuman shikudo ba ki bor pulet kila register mokoduma sumudu halor kate ke chingle kakmi ite khulung haki kandon khandai pulai ka Bharatiya Nya Sanhita read with section 75 ka Juvenile Justice Act haba jingkran sikilat pathai kubor na kalyang kong Mira Jun kala kenturu ya ki khun samla ni kilong kme ba kimdei bansim kumkini kisinjam bat na kalyang ka organization lada ki don kam kajirap ya kanu ka bentaru ki koloi panyarap ti na kalyang jongka Women Organization of Free Boy District hi ngidap da ka jing sukhia hakabede bat kene ka jingja ti hadin bangila ayo jing tip ba ine ilong kemi bat kumjurui khulung kia don hapeng ke Jing Sumar hapo hospital tina kaliang jongi kum gaseng kanthai jong kaseng kanthai jong kari Boy District hi ni wan hang ni hajaka ba Jing Sumar ni kulung bat ye ni ilong kemi tina kaliang jongi ni layo ban kendu e ilong kemi ni layo ban yakran bat iru ban ya aimen sim ya i ban ya selok ya i ti ke ik bas ko tanan kalong ba kat kum ke Jing tip kalong ba ini ilong kemi ila don hapadeng ka met ka basat ka bakalan wat lada kam da deshi spa persen makanaru nri ila lat na kijing ma bat shu khendiat ha ka bede bat kulung ngila kwa mo ngila persang ban yo lej pji nri I kulung idang don hapo SMCU kam de ka jaka ha ka bangila ban lej pji bat lengba ka jing fun bat I metron I badai pej hang ni hapo hospital li ni sngau thu ba I kulung ila long stable menta Jena kaliang ke jongi kum ki siang long kemi bat kum ki kanthai kanung idap da ka jing susi bani I kum kine ki jingja kham tam ha ka bangi juong ba ka jaka la ne kari ka bangi ngi syong kari kasi ba iet ke jongi ka temri boy ke jongi kadai kari jong ka akor ka buram kari tip breu tip blai tengi susi ba kum kine ki jingja ki ja hapo ki dong ki than ki jongi tena kaliang ke jongi ngi so ban ong bat ngi kenturu ya la ki dai ki long kemi la ne la da ki dai ki samla bahaswa bakin syam yakum kine gisian jam lane bakin le ikino kino kikam bakin daya perkhat bah om bakin do shelle kerki namar ba kum kine ki jingja basusi kalong ru kabapen susi ya ublai umdai jang ki breu bat kawan raru ya jingja burom ha ka biadai hayeng hasam lane ya kasnong ka thau ba dia ka dong ka thanhi barok kawi te khniar ru na kaliang jong Women Organization of Free Boy District ni pa ya kani ka message kham kerpang na ka banta ki kun samla bakin long ki ba husiar ya la di haswa bakin le ya kanu ka kam kim dai ban le shong shit hanrei ki dai banda perkhat puson bat ngos ngau ban ong ru la da ki don kino kilong kemila ni ki kun samla ki ba mat ki jing ki ba mat ki jing jinjar ha ka ba ma ki kin hab ban shime kum kini ki sinjam kalong ka ek bom so tenan hanrei ngi kerpat ya pi Bafin subhaban ajing tip lang syangiru sya Women Organization of Free Boy District ya ke ai ke bangila banirap ni kloy banginirap ifi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya